Kajing pulin ni kitab Ezekiel nong itu lepa kalau nong basang punyau ke dekat ke beningkong du ar pra kendai bat khat ar. Oleh alam biang yang sya kajing khang jong ke tempel bat hakmi ka kala kersoi na krum ka tengkong jong ke tempel syapang mingi namar ka tempel ka pai sya mingi. Bat ka kala tuaj arsut na krum basya ka mon jong ke tengkong ka tempel syapang syati na keduan. Dia lara enga syabar lengba ke kerdop basyatay bat ulay alam yang saudong ha ke benca ke basyabar syadu ke kerdop ke bakham syabar ke baphai syamingi bat ka kala tuaj ha kaliang ke basya kamon. Dia loong hanga kani kawa ka tuaj sya ka than mingi bat nang ca arsut sya ka araba bat haba ka tuaj sya ka ka belhen jong ka duriau kata ka kan kelakhuj bat kat syaba kawa katuj man la ka ujing thau ba im ubaboy ha ka im bat kin don shibun ba ki dok ha na ba kani ka katuj chata baki ka duriau kin kelakhuj kom cha baro kin im kat syaba kawa katuj bat hakirot wa habaro arliang jong kawa ki jat ding bun rukom kimi ban biang jingbam kisla jong ki kenom telor lamne kin pep ban sei kiso henry kin sei kiso thamai man lau banai namar bala ai yaki dakawa ka batuj na ka jaka kentang kiso jong ki kin long jingbam bat kisla jong ki kin long dawai kaktien jong utrai kasam ke basau pun riu ki jong kawa ki ajing kemen ya kanong ba jong ublay ka jaka bekentang ka jaka syong ubah lotam ublay long yangi ka jaka ri bat kabor ka jingarap bayai don hajan ha kapor jing jenjar kum jang yanom syapting watla ka kendo ka padai wala ki lomba ki kenyu hadu try ka duriau ki jong kawa ki ajing kemen ya kanong ba jong ublay kajaka bakentang kajaka syong ubah lotam ki jong kawa ki ajing kemen ni kanong ba jong ublay kajaka bakentang kajaka syong ubah lotam ublay udon hapo jong ka kanom sya pen kelon ublay un sirap yaka nadu dang step rengam ki jong kawa ki ajing kemen ya kanong ba jong ublay kajaka bakentang kajaka syong ubah lotam utrai ki pai udon bat ngi ublay jong Jacob ulong kakot baskam jungi jawan bat khmi ikikam utrai kikam bai phieng bolale ha ka parthai ki jong kawa ki ajing kemen ya kanong ba jong ublay kajaka bakentang kajaka syong ubah lotam kajing pulih nang kesti banangkong upalus bakot syaki Kristan ha Korint kalenong kabalai kedukot kendai du khat wei khat riu khat nhiều kat kum ka jingai e jong ublay ya ka bala ai hanga kum monong tei arangba ubabet ngala sang ya kanong rem bat wei pat utei halo jongka te wei pu wei unda sumar kumno utei halo jongka naba omdon bala banseng na ka wei pat kanong rem ka bapher na kata ka balabu kabalong uji sukres pemtep mau bap hilong ka tempel jong ublay bat bau mensi ublay usyong happy adaw no upen bersih ya ka tempel jong ublay un penjot ya naba ka tempel jong ublay kalong ka bakhuj bat hilong kata ka tempel kaktien jong utrai kajing pulian ai gospel bakoi kat komuniones kal nong baar kerkhot khat lai du baar puar kapas kha jong ki ju kalajan baru jisu lalek sya Jerusalem ha ka tempel lalab ikibrio ki bayadi masi bat belang bat paru bat iki baya pen pisah tengka bagi syong halai ki mi ula shna shabok da kitelai bat ulabe iki baro na ka tempel bat belang bat masi ulat he pasha iki pisah jeng kinong ya pen bat
ulakala kompong e kami jungki borong hakitu ki bayadi paro ra bag yakinang ni phim dai ban polong e ka yeng ok pa chunga ka jaka yeu kisnran jung gilakat mau ka balatho ka jing e bisirham ya ka yeng jung me ka bam do yanga te ki ju kilong hau ka e kadak medon ban pan i hangi ba me don bor ban le e kane jisu la jubah beki hapen prai kane ka temple bat hapo lai sngi ngan penyang biang ya ka nang cha ki ju kila ong kala shimpor sao po henrius nam mantai ya kane ka temple bat me pat me penyang ya ka hapo lai sngi henru la kren shaphang ka temple jong ka mat jong u kom cha ba la pen me pat u na ki bayam kisran jong kila kan ma bola dab ong e kini je kila nge ya ka jing tho bat ya ka ktien ka ba ujisu la kren ka gospel jong utrai